Ki Sipai Border Security Force BSF haringkat ki pulit ka jela hak arpulai trik naitung. Kilala ban penpulam no ya kajing persyang kayi tu ki masih syapo Bangladesh. Bat yo ban korup no hadu nyopun riu teli ki masih. Kata kentup ya sau pulai ki badang im. Bat lai pulai teli ki balayap na ki nong kayi tu. Ki BSF kila yo ru ban kem no hadu nyongot ki nong India ki badan keti. Haka dekakam kayi masih bean. Haka ba uwena ki ulangat haka jing mansa ba malu mala. Haka neka jing let kan ra ka jongki. Na luar kata kila yo ru ban kurup no kilai teli ki walkie talkie. Kebapen i halor ki kam kayi bean ki balapen krek janai ba. Ka jingwan poi jong ki kali halai ki jong ki kela ka kedau syai halor ka kam yasla. Kebalapen krek janai yak kenhuan ki nong kayi tu. Kini ki brio ki belasak kem no kem shim lala ban pen iya ki kot kisla ki babiang halor ka jinglong try ni ka jing penkit ya kini ki masih. Hadian la IT no kini ki masih kumju kini ki brio she ki bor pulen na ka benta ban beteng shushu ya ka jing tokin. Kani ka jing kan ra ka pen scam ya ka jing kun jingmut jong ka tanat Sipai BSF ka Meghalaya ban perking hai ki jaka kaput jong kari bat ban tek la kam ye ki kam beman baper hai ki jaka kaput.